Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kan jengo ya ka Sri Ram Janma Bhumi Temple ka Badan ha Ayodhya Mynta ka Jamit. Ka National Investigation Agency Mynta ka Singi ka Yokem saya ubadan kti ha ka kam khay drog ha atari barbaro ki bala syakem ki dan hadu prangut. Katanat ki kampo ying jong kasal kar pedeng kala ong baki email ha ka bayadai ba ka jingpin ma bu bom ha ka lenggi school ha New Delhi ba ki jaka ba marjan kalong tang ki Khubor ham saya ba katanat ka kerpa i kmi ki kpa ba ki kena school ban om seir satya. Kajinglum khajana Gross Goods and Services Tax GST nagabanta ubna ya yong Mynta usulam kalalong kajinglum ka bahetam na baro ki jinglum kabalong 8,10,000 kilo tingka. Haka badminton ka kunhun na India kanya kun Persia ya ka Indonesia haka quarter final jong ka Thomas Cup ha Chengdu China Mynta ka Singi.